sange bat perkan ka jing ai snam jong iwei kala ban penim ya ki babon ye kani lawan ra dak sarkar Meghalaya lengba katanat ka koi kya kimat ki bangidon kam ban tip balai ngidon kam ban ai snam lane balai kalong ka badon kam ban no senyang dak snam namar omdan dak wei pat kalat ban ya bujidi ya snam jong breu omla ban sina haki karkhana ni ki jika sina jing sina kadon ka jing don kam ya snam pat ka jing te ya snam ban wei pa wei nongpang udon kam ban bujidi snam omdan ubreu ubakot ubakya haka long yeng pat ki parlok ban ai snam nak banta joki ubreu ubangat haka jing mansau bat bajia rengkhat ki jing ubangat haka jing place nam ka bajur udon kam shibun ka snam ban shu bujili na ki wei ban pelat ya ka jingem jongki bat ki jing mansau ki jujia hangno haka no por ki doktor bat ki jaka ajung sumar ban puj kumya ki bapang klong snam lane ki balait mat lane ki khotmet ni ban bujili di khotmet bakha khun klem pat dab banai ban sumar ye ki jing pang bampong bat ki wei haki bakum kini ki kham ka jing duna ban kenshow lupa ya ka snam ha ka jaka balabu ban kenshow ka walam se ka jing ma bun na ki kenthai ki barmet bat ki khana ki bapang kro kham tam ha ki nong kendong jong ka ri India ki yap na ka daw jong ka jing bomla ban yo ya ka snam ha ka por ka babyang ngile shibun ki aka ban pensapriang ya ki lat trikam jongi ban ais ngo bahar ka snam gadi ka wei kalat ha ka ban ais nam ya ka jingem jongi shaki wei pat ki breu bat tang ma phi ban le kata klet no ya ki menor bat ki jing sung thu bakala henry ban ais nam dei ban long ki baklan bat ki bakot ki bakhya